Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kawai ke hybrid kala 2A la ka jing M bat arngut kiwai pan kila men saujer ha ka jing syaban ha ka boarding electric hadian ba kila kumyo ya wei sainar boarding electric ba khatwei kiwi ubala hab hamadan ha ka wei ka khlaw ka badan hajan ka MIDC ha ka snong umyam block 6 hari boy district ka hybrid ka bla khlan no hashan hadian kini jing ja ka de bla tip kerteng kom ka mikinchi moment ka badang khatlai snam kerta kat ba kiwei pan kibla mensau ki kenthom ya kanik richi ai sangma kabla khalai snem kerta bat uchu chang ai sangma ubang pras nem kerta kini kila ingot kidai basa ka caka sa bela hapo ka vika sawmill ha umyam block 6 kat kum ka jing tep lo lum laong begini ki hybrid ha singi ba ar ka khat atri unai tung arajar ar ha kapor ka khat wi beji kila mi na la ka jong ka caka sa ban lech sa ka wi ka khlaw ka ba marjan ban lech khai so phan Henry was kusi kalong ba kilaya ling ba ka jaka badan usainar elektrik khatwei KV ubala hab hamadan tat hadu ba ka jingklan ke boarding kala kenjat yaki bat ka wei hybrid kala khlat no hasyan yakini ki arngot ki hybrid ki lamen saujer lapen kit no marmar sya civil hospital Shillong banyo ya jing sumar nakaliang jongka KSU umyam unit lingbau General Secretary ba Marcus Nongklau ula penrem jur ya ka Meghalaya Energy Corporation Limited kapala syu no klem da wengi usainar boarding electric ubla hab hamadan mentala bun benai kat hadu paklawan ra ya ka jingja ka pasngusi